Kubor nakaslem jong unong san Hima. Phlim kepadang thamai kebalai kerteng karaibi darkness never dies minta kasi kanyo trik unai wing araja apusan kala penat pat ba bat peni habiju cinema hall ha Shillong ya kane Phlim la direct hi dau ba Rikinis di Syiar habayo abanya keren ba director kate Phlim bat kumju ru ubalong kum uting shop uloong ba kani Phlim kalong ka bapher na ki wei pat ki Phlim da ka bakin tu ki pat ba ban sakhi hi dala ki jong ki khmat khnang ban sngo thu e ka jing mut jong kani Phlim ka balong ru kum kan noksa na ka banta ki khon samla hadin habot shu ula pen shai halor ka jing mut jong kani Phlim da ka ba ong balada ki kemi ki khpa ki le bakla kamut ki khon ru kin don ha ka jing ma balada ki kemi ki khpa ki yad kalinti ka babha ki khon ru kin su Kebelah ni pi, bapilawan, Hakane ka show sini. Di nak lihat jangan pun director jangan film lagi, dah kemasin jangan kajeng so keman apa ngai iya para nama pilawan ai kajeng kersan kajeng pi Hakane ka fast show, kedai ka fast show kajeng ni ngamlak bedong ba pilawan bun hadu kata tah dei laung kalau long biang maksud temat bangak kermen lengba kajengwan kajengki kin ai ka khubor shine stage na ka banta jabane ka film ngai skam phiru phin sawan film te phinwan namar ba ka kene ka film raibi ke pher ne goi bar ki film dela da phin pe tang ki trailer music video film nam su tholan la no andre one man pe ko music cinema kin satip ke ai kata ka raibi Lap itu kapur kubak kano baji hadu kano baji. Kaba ini kong kade khalwei stem kaba ar kade arshpo kaba lai de sausan ho bat kaba khadu kade nyo stem te kita di kapur kubak kade film private kaba stem minta ka tarik nyo tarik ter kadang ya syahman Katkut anu kelak banyak tu senyap ka. ya kajimkut nimla banong ka syong aki pa nama hidup ni hab kumno kilong ka respon di pa kalong kumno tila daki pa ki aga jing kersan ko kalau banyak tila daki mla banai jing kersan tenggil le kumno pa kata syong ki pa Apa phai sekena film pat pipi aku muai. kan di film aku Briew dong syong syong wan nak kalau yung kalau sem kalau kham jenjar berarti itu kejik jenjar ke bayu keduk kan di film ngamla pun katai di tang koi kalau ba dialog jangan di film ba ngalakan kalau koi nak kayak best jangan di dialog kalau ba nak mau kan di dialog jangan kini hong ba kikmi kikpa kilong kasni pan ai ji shai yo na Punai pat akan deka film kejong ni kalau kum shai punai yo ji shai kasni kalau ba khun ru ki yo ji shai na kum di kata tadi kata dialog ba best bah kan deka film ba dei tang kata ibun ba ki dialog dari la tuan man sakhi ni ka film salap shibun ba ki balong ban pelingo ru ipi namar hang ni ka film adan ban khiru phila bar kata ti kena ban chua ban pelingo balik kum te belong up sekali ban sia kata ngati kena kan salong bat ke ai ka belong ba pindah hakapor ba susiro na ni khiru pindam ta ka sumulung kat kum ka jinglong jong ka ni ka film namar bali ngasna me ngasna nang baro ha baro kliang kenang ba mar ka jinglong Briew jungi teng don ki bakwa ta film comedy te hang ni la don la don ki bakwa tang pe film show hang ni la don la don ki bakwa tang ka love story hang ni la ad la don ki bakwa ban pe ka long ying long sem kam sem along no hang ni la don la te don pat ki bakwa ban pe jing sad story hang ni la don la jadi nak kata kata belum ini berubah ngilet kan sah pando Syiar yo pando Belang yo pando Han yo tinggal asnah kata kan bangalang di pan bangalang biang malah dengan perfect hadu kata tadi lai gor berik na persangkat bala banai iskap bagani ka film rebi kan penhun shisha ip ngano benong balada kiwan ko biji cinema kan penhun shisha ip ginong pe setangi di kenten nga kentu kan phame phi ba kini ki balai iro subhaban ralang ka kubor shane stai ban ai ka kubor kini ko pat i but bani wan man sakhi yakne film raibi biji cinema fresh Lap itu kita shop kuran kuma mana-mana. ki tengshok puran balam khmat kalau armandisia manga Rikinis oleh star sosial but Barisha molong
Pi baru Arman pedis para mo. Tapi so kumba kusi mata na film pedis para. Long sotanat kay namar bablay gimi na kazim ko puy gathiang mo aklang kazim ka film telang nung kumdahil nung spara te la duna para pudang men la duna men pudang para kata he gede jing trelang. Pila ben tu keniat Raibi kana film kalau kumno pila. Kapahane Syiar patiu, Syiar patek mo. Di Hakane ka film kalong ba. Kamai phang keniat kalong ba lada kini ki pa kile bakla. Ki khun ru hakajima. Lada kini ki pa ki ya janti ko bha ki khun ru kim suk shisha. Di ke ipat na peding kita kawai kerai ka lenti ka bayan ni ka film. Tinggal kerpat fion pe bansaki ko. Piong ba kana film Raibi ka pher pha mo na bara. Ti pila matai ka pher kana rukong. Long ka gajing pher jong ka kalong ba na du isho ka dan ka komedi ru dan. Kumba ada batai na du bende ki sat ki jing shat ki la don. De kalong ba ngam ba kumde ke kalong pher na mar ba kanem kamde ta kata ka love story. Kamde ka love story. Kadi phang ka family story le kam yin kam sem mo. Kadi kam yin kam sem tang ba kam yin kam sem pat ide ban mat ke jing it mar le la da kam yo jing it kum nang in long mei in long pa ni ham mat ka jing it in long mei long pa ya da long mei long pa ni hap sna ya kan long yin trum tan dai dia ban sna tu trum tan dai pada rigid rishon ka shoma ki ni scam ke e kata kan okri kala da ki ni ka ya ti ba bha la bha la ke bas niu ka ya kata ka rai kata Dah sekitin nak kalian di feed sebab cek juga kan kasi kita. Sashi sin ko ki ba wan man sakhi ne ka film Raibi ko biju cinema. But mera karpat jure thi ban ai ka ketika man ketika diam begini kesan para kasih. Mar balai gidon kami gajing kesan ka bamar kelia. Tede na ta kada ale wan ko biju impact ya kata ka story jong film Raibi hakano ka dur kalong but hakano ka dur kaman. Di kini ki kentin di banga keren hakane ka video ka Bynta ngai ba kibayu i subha ba wan bat subharu ban share lam ya ka video ba phipio i hakane ka news kana ma ki wei ko tip bo yu i ken tip lam ba ka video publish